Hapadang kejing dawa jong giken hun ki beri pet ya kam ya lekai nalor ki nongmi khmat kari Bhoi district ki bajupen ngau nakapor syaka Sorkar Jylla badai ban penyo no e ka Madan ya lekai football ke bapaka lani ke artificial turf hakate ke district hakar pu pratrek nailar arja arpusau ki noilam ke nong sder socio and cultural sports club ki lapen ngau kejing songo ya ka Sorkar Jylla ke belashim kiai ke ka mat hakabakila yo jing tep basan an sedang bansna no e ka Madan ke bapaka hakasnong nong sder Habakran sikilat pathai kubor na kaliang ginoy lambah khmat jong nongs der socio and cultural sports club kibakan top yo samla Haris wa lang treasurer but usamla Gary Landam general secretary kila ong Baya kani Madan lamang pisan lingba katanat sports and youth affairs ke Sorkar Jylla haga jinglot ke bakhandai point nru Klur tingka haga baya ke tendar ladap ban pelaj hau benai naitung arja arpusau bat ke badang sa menta ke desa tang manbu yo mau nong rem bat ban sedang no ban pentrei ya kani ke project Nalor kata kila kenturu eka Sorkar Jylla bakan nang pai khmat susu syaki wede ki dong bat ki than kari Bhoi district bandang ai susu ya kum kene ke Madan yelek kai ke bapaka. Buat kosong tenat na kaliang ka Nongster Socio Cultural and Sports Association kaba nila banong kadi ka jingsngu mo ya ka Sorkar MDA kaba lapanyo ya kani ke Madan artificial turf ne po snong jungi ngi snow ba ai kuble ya MLA badan buram jungi ba daman bait damare ibala shim kia mo ha jing shisha ka ba kajing ya kun ka jungi ngila ya kun na katu ka nes nam menta ka bangia khmi lenti bangin yo ya ka Madan ka ba kham biha ka ba kham biang na ka banta ki khna ki jungi ki ya kiu shaprang dai ha ne ka kanti ka ba menta pat te nga khampoi perkhat na kaliang je pasnong ni khampoi perkhat ndai MLA jungi ula tristom ula la panyo yakne ka Madan hangni hapo snong nong sder jungi kadai na kaliang ka jungi ni ong betang kublei sibon mo te tamtam ya ka Sorkar ka ba hakane ka khlip mat ka ba menta ki bangidang syuadap ka duran kop dei ngilawan saki yang te hapo Madan polur ngilai i ba Sorkar ka sim khya sya ba dei ka Madan ngilai i ke gallery ki ba itanat ngilai i ka Madan ka bangi ki players ki jungi ke la ban le kai ho natural turf mo po Bhoi kan nang dei ka Nyngkong kan ka bangi ngindio ya kan ka Madan artificial turf te inang kerpat susu inang ka Sorkar mo la kadang la ba kin a Bhoi khamtam kan ka Madan perkalang ga jungi ka ba kadan hang ni hajan ka ba nadu menshua ngila ju yo snow ba kan don ba ngi tournament ba he ki don hang turu te Bhoi ngi kwa ba kin nuan gum ni ki Madan kan nong ji kerku sipun na menta ki samla na menta ki khna ki ba don ka jing arang nuat ban yele kai ha ki sports kumangi yo i menta dai lada ki khna kim e ka sports la mit tang ka pet ya ki TV pet ya ki mobile pet ya ki YouTube dai wat ki jingdon ki Madan barit ki ba ka government ba ka scheme ka ba ka ai ki don ki Madan futsal gini ki la yarap sibon ma tan lada don full ground ne ka no ki jing mentoy yang ngi kan ten ngi dang kwa shu kan ba nang ni na Bhoi ki jongi nginyo kita ki Madan ki ba khambiang bat kin mi ki player ki ba khambiang kuma ngila yo i ya ka tender ka bakila pelaj na kaliang ka sports katanat kai ba katanat ka ba dipet ya ka jingle kam yele kai kila ai kamba khandai kru te ngila asngau kala dei ka jingkar khu ka ba kraw ka ba ngi yo na kaliang ka jongi ken ni ka jing yo ka ni man jing kam ni shu ba jing kan ta po amit bakala dei ka confirm sanction bakala ka tender ka lapas Bakumta bangin ina iri kama majong bakap jing up ni gres tang man syukun yang no mau no rem bak mustang kam bosak gres tang ki contractor te kumta kamal don ke jing ong mo abang iklo hi bang persa te kumang yo kini ke ku ke bang don ne ke bang yo ani stong ki tingi de man klor hi bang mi chmat ban ai kata ka jing songu kamta mi kinong mi kmat jungi ki mo sorong ai ngi mta ka de ka ba kani ka Madan ka biyo ngi mentah ni po song nong ter ka first archelter ka bangiyo ng Sorkar wan ang karpado ik Sorkar ba kan nang pai khmat nang sikiwe ki jaka kani ka thain Bhoi ba ki penyo lam ya kung kini kita maran bangila bangin se ta ki players ki ba la ban lek kai ba ka future man swan Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus f haka jingsom
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f manta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya